Ka Khasi Students Union Warmau Sauri Bhoi District Kalakhang Kerdep ya gawe kedukan farmasi ka penyai da Barjela hadin bakala lab ba udi ya kidawai da shin ki balakut por. Kani ka farmasi ka dei ka penyai da we Barjela u Hafizul Husai. Ka KSU hadin bakala yo jing ujor na upat ba hakat nyotrik naila Kalakhang tala sendan ya kete kedukan di dawai ka badan hakasnong Warmau Sau. U samla receive pator presiden ka KSU Warmau Sau Union ulayathu bakaseng kalayo ya ke jing ujor na kinong let thiet dawai halor ka jing di jong ni Barjela ya ki dawai ki balakut por expired date bat marmar na kaliang kaseng kala let mi sya kate ka pharmacy ban pej bnia ya ki dawai bakate ka pharmacy kadi haba kaseng KSU kala ti bnia laong bakani ka pharmacy kala don mentala shisnem AA bat uni u Hafizul don kino ki kot kisla ba ula ban bu ya ka pharmacy na ilang jong ka KSU Warmau Sau Union hadin ka ba naganyang jingin ayo ka jing ujor na gi nong sim dawai na way u farmasi bo wan bu hangni ha Warmau Sau mentala system tam AA ka ba uni udkhar wandi gi dawai ki ba la kut ka poro ka ba experience ki dawai ti kani ko jing wandi jong u ka penlong la ne ka pendon jingma ye ki nompang ki balik sim dawai ya kene ka farmasi ka jungu namar ki dawai ki belaku por ki na yang jungi kum kaseng mardor mentah kesi ngila lek ban di share ki dawai jungu ba ju ka por ngilap hiru ba ki dawai jungu ki pun ki bela experience hoi yo sen na pedeng ki pat ba ki bobon ki beli sim dawai han te ka farmasi jungu namar ha jingbom yo se ki jingbom tip ha ki kateng dawai la ne ha ki jingtho ka bala experience ki dawai se ki di la kedi ki tang ngilap patip andre minister pat ngilap ba we ne ki no shinong sim de dawai ba ka dawai ki bodi ka la experience kumjuru haden ba ngila beiro ikot islam ka bong du khar wandi ki dawai thangi ha shinong Warmau Sau ngilap ba don tang ka we ru ki kot jiknisha kaba ula bandi kita wai hangni ha snow Warmau Sau kum mengyang kum ka work permit insya Allah bandi ke work permit nang ta ka trading license bat kum ju re kani ka MPCCA kanir don ti ngilengo bau ni ukhar wan bandi hangni ha snow ka jungi namar kata nang ilang jungi haden bagi le bisa le kita ki baro ngin bense ban sim da karai ba ngin khang talano ya kani ka dukan ke jungu bat ngi phai mardor di u syasam namar ku mengitip hagi neki benai produk na liang jong ka department ka ba depek mentagi farmasi nanti kita dawai ki badi ki farmasi po ki thau ki lawan ban khang tala ban maham ye ki nong di dawai ki bumdon ikut kisai bobiang hani ka dong besar poi jongi ki la burom bat kin khang ye kita hende uni du khar pat kumu ye kita ki baro bat mador hina jongi ngilap ye kata menne bat ki khang snon ya kene ka dukan farmasi jungu bodi dawai namar kata kum ka karwo shekiwe pat ki farmasi ki ba ki khar ki wan ya ban bu ye ki dukan joki hani ka dong ka thang ye jungi ni maham ki ba nane shikmat ada kum kaseng ngilap ba ki dang di dawai hani ka dong ka thang ye jungi klem ki kot islai ko biang liang kasen ngin penbek da ka ba kham tala ye ki dukan ge jungi awede kot islar ni siang menpani u re u ong ba uklan bu aku dukan bu sejing ngimtip kata ka ying u ron seno ron asam ne ron sene sepo nong Warmau Sau nak kaleng jongi kum kaseng ni ketujur ya ki nong penyat snong jong kono kathan ndei tang snong Warmau Sau ndei jong kane ke area hi bar kowe bakin long adakar bakin nom isu kelumar aga bede bat ka NOC namar ba ladak ki nong penyat snong ki ai ya ke NOC ki dekhar ki bawan nabar ki bu ye ki dukan dawai jongki ki farmasi jongki ki bu rumah te ka bu jingma ye ki nong sunong ki jongi namar ha ka de sunong ka dong ka than ki jongi ki dang pun ki beri ba nila onong ki ba dang duna ka pule puti kim tim wat tanggung no ban pet ya ka por jong dawai te ikan tujur ye ki nong sunong ba kim dei ban ai NOC rumah ye ki no ki ba mantan permission berbu dawai aku senang hantam di bawah nabar de na kaji kepat ikolong ba
nakaliang juga senang bagi perubahan ya keban ailat ya ki beriu lajong bagi luan ya keban bu farmasi ya kok senang nang ni sikmat ba kimbit shu ban IMC ya gini ba ki barjen la ki pan NOC ya keban bu farmasi kok orang yang kita